ngai kuplay fi we pui baro ke balak jupet ya kan ka channel jangka potnat dan pedeng jofi fi la pet de kisnam dan pedeng jofi tang da ki benai badan pedeng jofi fi dang shu sedang badan pedeng jofi ru kumnor fi yo klik ya kan ka channel bat ya ka ba fi pet menta fi la ban lengo ni breu de we fi la ban lengo Ukraine ka ai ka kerteng ke jonga di bantai mau peda ban ngai kublay fi we pui baro ha ka kerteng ke jang ji so bangada sngo comment bangada sngo ngu yo blay ya ka ba fi snap ya ka ke tin ban ngai ke ke ji snap ke jong fi ke ke sngi kam dai ka ba fi hu jaran khat ne kam dai ka accident ka coincidence and reka dai ka ba blay u kwa ban kran ai fi ban ngai la da fi snap ya ke tin ke jong blay nga guarantee fi ya ka ba fi nyo jinkar khu ha ga jim ke jong fi mar la da fi snap ya ke tin fi pediang ya ke tin fi ngai ya ke tin fi pediang ya jisu na mar deu jisu u balong uktin mar fi pediang ni ke tin bar bo jisu urung ke jim ke jong fi ka jim jong fi kan kala ka destiny ke jong fi kan kala ka bam jukut ke jong fi kan kala ka ta ka de ka guarantee ya ka banga kwa ban ai fi ka ne ka sngi ka bam ta ban ga ai ngo shi sha yo blai ban ka sngi na ka por ka por ngiyo ban ai ya ka kubor ka jong blai na mar u blai la bo ka donald ka jingi kum ka ministry ya ka bangin sam ya ka kubor na ka sngi na ka por ya ka bangin sam ya ka kubor na mar ka jingman ka jong try ka la hajan ka ta ka bala ban pen em ya phi kam dei ka spa ka jong fi ka bala an pen em ya phi kam dei ka kerteng ka jong fi ka nam ka jong fi ne ka ta ki jingdon jing em ka jong fi ka buram ka jong fi ka bala ban pen em ya phi ka dei tang ka ktien ka jong blai bat ka ba don kam tam ka jim ka jong fi kam dei ka spa refi don kam e ya ka jing pen em phi yo kam noi ka jing pen em phi yo e ka tang ban shu nget ban nget kan mau ka ne ka wei ba ka jing pen san ne phi la ne ka jing pen ko la ne ka ta ka jing pen thmai ya phi la ne phi yo e ka ta ka hok ka jong blai ka dei tang da ka jing ai e ka jong blai ka jing pen san ka wan tli ka David tang da ka jing ai ka jong blai pinum la ban yo ka jing pen san da ka jing le ka jong fi Henry kata ka jing pen khot ka jong fi pat ka ba pi pen khot ka trai tli bai da ka ta ka jing le kat kum ka jing ai ka jong fi na ka ktien ka de ka jing le jo ka jing ai kat kum ka ktien ta ding ta phim le ai bala ban yo jing pen em Henry pile ke baro na mar ba pila yo ya ka jing pen em afile ke baro ban yo jing pen baro kita ke jingle ke jong phi ka long invalid ha khamat ke jong blai kamut ka long ka bam ler kam e ru em ka ba blai myo e ru em namar u kenya kata kum ka stardap jot khamat jong ki jingle ke jong phi ba pingan le am tangan le bham ta ba blai ma pi ngan le bham ta ba blai kum nur on a nga ya kata ka duar ka jong ka bangan le shong ta nane piong le ke ne ngan le ke tai bangan tap lin no kita ki pop ki bangaladap le ban tap lup no kita ki bangaladap pendap ki por ki mensyua ke jim jungane ngadang le roh ki ni sngi kita ki pop ngan le bah no khanang ba kata ke jing le bah jong akan tap no kita ki jing le sneu kata ka bam la long e ra ma khmat jong blai phim la ban le ban yo ya ke jing pen em ta fi le bah ki bodok oi don kam le bah fi le bah kita ki bodon kamนี่กี่คนสวดฟิเล่พายกันตาก็ได้กับบดอนกำตั้มบกตาปัดเอ็มกำได้กับบ่พี่พิเล่บันยอจิงเป็นเอ็มกับจิงเป็นเอ็มก็ได้ purely 100%ก็ได้ตั้งกับจิงไอกับจงเบลย์ดาวคนจะอูจิสุคริสก็ได้ไปตั้งกับจิงไอกับ grace กับจิงไอกับจงเบลย์กำได้ฟิลาบันเล่บันยอจิงเป็นเอ็มนับกับบาเบลก็องกับตาบกับจิงเป็นเอ็มกับวันได้กับจิงไอกับจงเบลย์Henry namar ba pila yo ke jing penem kum ta fis dang ban le ke ne ke tien ke jong blai ban ko ngo ine ke tien ke jong blai pinget a ne ke tien ke jong blai fis dang ban em da ke ne ke tien ke jong blai ba deng ta fi yo ke jing pen khoi a ke jing em ke jong fi hallelujah ngai bu tran ke khui a fi ka ba fis ngap ke tien ke jong blai ni ke sngi ngamut ban kren ni kata ka subject mrenga kwa ban kren ni ka wai bat ka subject ba kata ka long ka jing dei jong ki arngot ka kwa ban kren ha ke ni ka por ya ke jing dei ke jong pi ki balaya shong kha bun sien ngi i bet ya ki jing ele ki juan ki ju ya tung kho ru haba la shong kha kamut dang bala shong kha kata ke jing shong kha kan long be ke basuk kan long be ke bakman kata ke jing shong kha kan nei be tang be share ke hi ha bet nei ke ba shu ngo bang bet ke ba shu ngo tanat bet
lesi don na pring jo fi kat tu kat ni lesi pi don kum kata ka ja jing im ngamong ba kam don hi henry majority habala shong kha ka don bi hi ka jing ya dom la ne kata ka jing ya thut ka don bi hi kata ka jing ya mai ka jing ya nia ka jing bam ya sngo thu henry nga kwa ba dong i fi ka ni ka sngi ka bam ta la da ka don kum kata ha ka jing ya shong kha ka jong fi ka dei ya pi ban pen bet no namar ba ka tiang ka jong blai ka ong bangim dei ban ya thut sa hadu ban da sep ka sngi shwa ba kan sep ka sngi ya suk no baka pa ka ong kum ni la dangi pulin um amas kun nong ka balai ka ni ka khot ka balai ka ong ba hatu arngut kin ya lang lemda kia dei jingmut hatu arngut phila ban ya lang la da fim ya dei jingmut shisha phim la ban sengi ya ka yeng na ban tei ya ka yeng la da phi ki arngut phim la ban ya dei jingmut la da ukpau ong yu a ka kne ga ong yu bi tu a bu bi ki nam la ban match la no ro la da ukpau ong ho oi ba la da ka kne ga ong em kata kam la ban long la da phi kwa ban tei ka yeng ka jong fi ka ba mut ka sur ka jong kpa ba ka sur jong ka kne ka dei ban long bi kum ju la ne ka sur jong ka kne ka sur ka jong kpa ka dei bi ban long kum ju hab ya dei jing mut hab ban ya suk hab ban ya menjur lang ki baro ka judan ka jing ong kum non thap ki kti la da thap tang chiliang ka ba mut ban pen sawa dan kam ban thap arli ki kti ani ban thap kum ni kum bang thap ngaมันเป็นมีเอกสันตั้งกะไว้กำละมันเป็นมีสันมันเป็นมีอยากกี่บัดทำไมอยากกี่บัดจานายมันเป็นมีอยากกี่บัดพลาอยากกี่บัดคราวอยากกี่บัดอินเทอร์เน็ตดันกำไม่อาแต่เดินตาก็เอาน้องเอฟีอุบเลยชิมลาบุตั้งอยู่อดัมมาร์เวบุรุยากะอิมอุบุรุชินรังบัดกันไทยองกเตียงกับจงอุบเลยBadeng ta ushin rang baga gantai ki don laga jong kar kompar khat ushin rang udon laga jong ka gantai ka dei laga jong let's say pila ban wan ro na laga jong ka family background let's say ka qualification ka jong pi ru ne ka jingnang jing start ka jong fi let's say ushin rang udai tang unong rep ka gantai ka dei ka officer ka blanang bla start let's say ushin rang udai ubam nang bam start dan ushin rang start la ne ka gantai ka duna aga ta ka jing pule ka jong ka fila ban ya kendo let's say long bom taru akan ke jing dai ke jong pi la ka jong ka family background ka jong pi wan la ka jong ke long ying ka pi wan ka ba ka jing pair ka long hadu kata nani na kata ka long ying ka pi wan dei tang kata ka jing nang akor ne kita ka jing bam nang akor nani kita ka spa ne kita ka jing duk kini barak khoi kin long bai kum tahi kanom long balong bai kum ju teng ka long kum ju an rege babon ki don ka jing ya pera ka yo ka kot ka jing nang jing start nani ha ka akor ka buram tade inta ka don be ka jing ya per ise e kendo ro kum ta babon sin ka jing ya thut ka wan ka daw ka long ba bu shin rang us ngopo e la di hoi udon la ka jong ka kam re ni ka kan thai ka di wan yeng ro spa ka don la ka jong ka kam ba teng ka shukran no khandiat ni shin rang isngo kum ba ka kran ben Lani la daw shin rang ukran ni kan thai ru le se kan kan thai ka dik wan ai yang ka kham duna uklam mot ban kran ni ka basneu re ka la shu shim no ka dan tu ka inferiority complex lani kata ka jing ngopo ila de ne ka jing ngo ram hala de tang shukran la thot la wet o pi manga baduk pi kran kum ta o nga ka bam nang bam start pi kran kum ta ushin rang le se uklam mot ban kran kum ta ka la ban long de khong pong ru ya kata ka kam na ka kwa ban long ifi ka ni ka sngi man ta compare Hangani ka sngi ka ktiin ka jong blai ka ong bai lada ar kim ya dei jingmut kinam la ban ya lang compare pi wan na ka long yeng ka bodo lada fusion rang de borus pa kan thei ka baduk nation rang la ban de baduk kan thei ka borus pa no problem ani ka long yeng ka bakum no pi wan na ka jai long yeng ka bakum no pi wan lada film ya match makanan re pi hap ban ya dei jingmut lada pi ya dei jingmut ka bible an ka ya thu ka ong gum ni lada pi ya dei jingmut pin yu i bai ya ka buram ka jong blai ha ka ta ka yeng ka jong pi Tading ta kapabal ka ong la ka ba arngut ban ya ka ba way brew na markidon ka nong babha ya ka jing tray ka jongki. Kakin ka jong blay ka ong la ka ba arngut ban ya ka ta ka balong marway. Na markidon ka nong babha ya ka jing tray ka jongki. Kabamut lada don arngut em ka don bet ka nong ka ta ka nong kabamut ka don ka jing yo nong ka ba kraw lada arngut pia day jingmut.
arngot pia yang lang arngot pia trei lang pinyo ibe ya kata ka jing yo nong ha kata ka jing trei ke jong fi la ka de ke jing trei bantai ya yang kasam ki kon ki ti ka bamut la da ka kemi ka long ku mukpa bu pa long ku kemi da ka jo ka sur ki kran ki kon da ka jo ka rukom ki pnya ya ki yeng ha ka jo ka rukom ki ya em kata ka jing em ka bereu blai ka jing em ka ba shitli how try ka jing em ka ba em nagaktin ka jong blai ukpau em ka kmer ka em ka ba mot igini ki arngot ha ba kia dei jing mot ha ka ba kia ya lang ha ba kia trei lang ka don ka nong ban yu i pa kata ka nong ka de ha ki khon ki kti ka babel ke thu ya kata ba ki khon ki de ki ai ka jing yo kan ti ke jong try but la ong ru ba ki kme ki pa ki hap ban ya tei lang igini ka yeng tadeng ta haba kia dei jingmut ki khon ru em kin long ki ba suk kin long ki ba kmen kin long ki ba dap da ka jing it ki bam dan jing kerdu ha kata ka men sim ke jongki ba kin long ru ki ba light lui mde ki ba shep tieng ni ki ba yo i ke jing ya mai ke jing ya nya ki khon ki sngo si ka ta ka bor par khat ke jongki ka tha ya kata ka jing em ke jongki ka ta wat ya kata ka pule ka puthi ke jongki ki ka ta ru ya ki ba bon what ya kata ka growth development ki ong ki psychologist ma what ya kata ka kom em ke jongki lene kata ka kom san ke jongki ha kata ka jing perkhat ke jongki ka ta lu nong sedong la ka yeng ka de ka kiu kau ka ba ya mai ka ba ya nya ka ba shu ya berbiu berbau be ka ta shibun ki khon rel da pi long shi jing mot kum ka kmi ba kum khpa ka don ka nong ka ba ha la fi tai ka yeng mdai dang fi tai ka yeng ki khon ki ti wat ha ka business ro la ka no ka kam ka bi tre la da pi bi dei jing mot arngot am fi di i be ya ka jing kar khu ka jong blai ya ka jing kharoi ka bo blai un kar khu plat ya ka ta ka jing tre ka jong fi compare fi de ka kmi fi shong ha yeng fi vi ki khon ka ta ru ka de ka jing tre ka bo khpau dang lai tre do khpau wan che yeng bo wan bat u ya tho ya ka e ka ba ja ka jing tre bo ka kmi ka tho ya ka e ka ba ja yeng bagi shong ya stunat ya tho khana bat kumta ki kren ki tei bat kumta hi haba ka kemiru kamdei ka ba sngopo na marba ka shong hayeng ban abja no tanga bu tanga ru sngopen po ya ka tanga ban ong ba pha shu ba abja na nga na ba shu abam na nga ndrei ki appreciate we nga kwa nong fi ni ka sngi hatu fi la ju appreciate nam ya ka tanga ka jong fi ka bari ki khon ki jong fi la ju ya ro nam ya ka neพี่องนะพาบุชุบามเอนังาพาบุชุอับทับนังาบัดกะกรันบะเฮอปัดกะกว่าบ่น้องไอ้ฟีว่าจุกรันมึงตะกี้กันเตียนบาพินเป็นปออีละกะจงกะตงากะจงฟีกะตงาโรเลซีละดาพี่เบียงกะกะไมกะจีเลซีอุนตงาจงฟีดาเบียงกะกะไมยอพี่ดะเลไอ้เกอยู่เทียดไอ้เกไปเทียดละกะเทียดมีฟิมจุกลีตงาจงฟีรายกะโนรายละกะรายฮีเวนเลวนี่ตงาจงาเลวนี่unih umdan naga spa ka po umnang ka taka kam ka jam umdan ka kwa no fi la da file ha ka taka dor am ka yeng ka jong fi kan pat ka yeng ka jong fi kan pra ka yeng ka jong fi kan myo jikar khu er am ta ding ta ka no file am to ai fi le da ka jing sno tho jing mot le da ka jing e man kwa no fi nang ban ya ro i we nang ban ai jing e i we but haba fi long shitly haba fi long arngot haba fi dei jing mot ka don ka nong ha ka ta ka jingya teli ke jong fi ong ktin ke jong blai ba ka babel kong namar ladakin ur wei un kli ya lau lok recorded ya ta ubam marwei haba ur ba dan mano ban kli ya u ka bamut haba don arngut pia ya pia kren ba ha pia sno kti lang la don ba ur ka mut pia an penyang ya ta ba ur ne ta ba putut to ya lenti ka ba putut na pia ya bat kti la dai tai wei ur pia an penyang la ne la ur ne wei ru tai wei ya an penyang kata ka dei ka jinglong ha bangia ha ta ki lenti ki bakti ne ki lenti ki baputut kata ka dei ka jing shisharu ha ka lenti ka bangia ha ne ka prathai ka la ban long ka lenti ka baputut ta ka dau ma phi khpa ba ma phi ka kemi ya bat ya ki kti ka bakan jam sim phi ha ya sno lang namar le si kumuk pau la ban bakla ne le snge kum ka kemi ka la ban bakla han re ha ba phi yang phi bat kti lang lada itai la jan ur pi penyeng la ne la jan ur ini ru pi tan man penyeng kan kata ba khin ke jong blai ka ong de hang ne pat lada arngut kia thia lang te kin saat henry kum no wei breu ula ban saat
lada kia thia lang te ki saat nrei kumno wei bri ula ban saat hoi kata ka de jing shisha lada ya thia lang arngot shi saat lada de ka port lang kham tam lada de ka por ka ba kriat lada ya thia lang arngot ki saat nrei ka de ka por kam de e ban ya kren tang kata ka ba ya thia henry lada pia apedeng kita ke jing terkhong jong ke jing em la pia apedeng kata ka por jong ke jing kriat let's say kum baka kriat ka por telang let's say kum ka jing terkhong ka por telang lada pia ya lang arngut hakati por jing aka por ke jing le jong ke jing let's say lada kawan ka financial problem hak yeng ke jong fi henry aba pia telilang let's say fi shong yeng fi de ka tengah ka de fi de ka keme jong ki khon fi shong yeng ukpa uduna kamai phim đây bên ông beli me wan rai nga tang kat ne mlai besar ni kon ne lai ban penyat ya ke ying wat nom kren kom ta kli balai kpa ka long kom ne ada don ka jing ukpa ru ya thu ya ke keme ong ani ka long kom ta fia solve lang de ka ba fia adjust ya ke jing lut jing sap ke ying ka sam ke jong phi ha ka ba ka por tlang ka wan ka por jing ter khong ka wan kwa ban ong e fi hab ban ya consult lang mdei ba finia demand ni ban penram iwe lese ke ka por opinia duai ka por ka ba finia IT bha ke ka por lese ka ba finia shong ban ya kren bot utrai kam ni ka por ban ya penram kam ni ka por ka ban ya pan ban ya dawan ni ban ya be no mem la ban sam me bha ban pet no ni ka yeng ke jonga ni pha phla ban pet no nang ni kam ni ban long ka ta ka dor fi ka wei na ka reason ka wei na ka daw baka juja ka jing pa yeng ka dei ka pisa tadei ta ka pisa ka dei ka wei nga kwa ban ong fi ka bon ra ka jing bha ka bon ra ro ka jing sneu tadei ta ka por ba pi duna ka yo ka kot kam dei ba pinchu demand la ne utanga ban demand ka tengah ban demand no tengah ri ni hab ban ya snu thu lang pi hab ban ya snu thu lang ba lei ka long kom ne ba fin ya nang ban ya adjust lang ban penyahat ya ka yeng ka sam ka jong pi tadei ta la da pia thia lang arngot kamot ada pia kedup lang arngot pia thia lang kabamut hi kata ka jing thia kan long ka basai ka man sim jo fi kan long ka basai ka jing mut jong fi kan long ka basai what happening jong ka jing kriat jong ka ta ka jing at lenti ka jong fi ka jing em tadeng ta lalangi puli si sai ka tin ka jong blai ka ong de kom ne wala da no bri u job no yau ta ba marwe arngot kin yeng ele yau ta bad yau telai u balai buat la ban pendekut shen lada no bri u job no yau ta ba marwe lada ka don ka jing ele banabar kiwan ban attack sebut lada ka tengah ka jong fi ka sha attack let's say da ki bahayeng ki bahasam hak tien ka thliet le u tengah jong fi le sha attack let's say ka keme ka jong fi le ne ha ki men ki para ki jong fi kum ki ken le ne kum kita ki para ken si ki wan ban ya attack u tengah jong fi kan mau ka ne ka wei pihak banyada ya lau tengah lene tengah hak banyada la ke jong ke tengah ke protection pidon kam banyada la don ki ba attack ban penrem ne ban kren kano tin ne ban wan ra ya kano ken ka jing huri hura pre fi pihak banyada lau jong tengah ne ke tengah banyada ro la jong tengah kemut pihak banyada iwe namar la don ke jing le ong tin chibe la da no bre u job no eu ta ba marwe arngot kin yeng ele yauta bar utlai ubalai buat omla ban pendukut shen kamut lada pidon kani ka jingya smutu lada pidon kani ka jingya dei hapdeng jongfi lada la jan syarem makana em bla sya ter palat la sya nyon palat piwan mapi ban defend kanang ba itai ba sya nyon in yeng lada udu tengah jongfi lani ka de ka tengah ka jongfi piwan ban defend kanang ba arngot pila ban yeng ban ka babel ka ong kita ba uta utlai ubalai buat amla ban pendekut shen ba utau telai balai bot ke keren baik balada u jisu udon haga jing em ke jongfi haga ta ke jing dei ke jongfi lada utrai udon haga ta ka jing le ke jongfi haga ta ke jing kriat leni haga ta ke jing shit lada udon haga ta ke jing terkhong leni haga ta ke por jong ke jing paho lada utrai udon lada don haga ta ke por mo jong ke jing le leni haga ta ke jing ya penrem ke jing ya kawang lada pi don lang bat utau telai ubalai bot mla ban pendukut shen lada te e pi do tau telai joge jing utelai joge jing soto utelai joge jing dei da u Jesus Christ ubolong utelai uba lai bot ya kata ka yeng da lai ru anam la ban klem ya ka jing dei ke jong pi baro arngot mla ban pen klem tadeng ta kwa ban
ai cái này cái jing kai ba kan long cái jing kerku ye fi cái này cái sngi ba to ai ba cái jing ada cái jong fi kan long cái jing ada ka ba shitli ka download ka ba shitli ba ai bo jisu undan ha kata cái jing ada cái jong fi angai kidan shibun ki long ying ki long sam cái này cái sngi cái ba don ap deng cái jing pat jing pra cái jing nia cái jing bam ya small tho phim jia kran show phim jia stonat show la show shong jubaru dan ap deng jong fi la ya shong la ka jong But if you ngam let chu show tu bril neu tu bril ngam let chu sa tu ka bril. Kam lang ya bet no. Marba. Terlalu la janwan ne. Sakano ski fin ya dom, sakano ski fin ya shrut, sakano ski ba fin ya pen me. Kla dai ka por ya pi ya ka ba fin ya pen bet no i ta ki khoro khoram. Bo yo jisu deng wan shi ke jing dwai. Wan shaka jing slok ba du try. Ka yeng ke jong fi kan bet, ka yeng ke jong fi kan thmai pat da ka bor. Ka jong blai da ka buit da ka bor ka jong fi henry da ka bor mun sim ko ki barok ki long ke bala kani ka yeng ka jong fi ngasko o try un kar khu do ka ta kani ka yeng ka jong fi kan pho da ka boram ka jong blai man shua ka de ka ba kerdo ka yeng ka jong fi ka de ka yeng ka ba shu ri ra ba man ta kan long ka yeng ka ba pa ho ha ka jing et ka ba pa ho ha ka yo ka kot kan long ka ba pa ho barok ki man ta ba blai un da kar khu e fi baru blai un ai fi tau slap ba neng kong bu slap ba khado pnyo lum ru tau kau jong fi ya kata ka wan ba ka pnyang ong ka tin ka jong blai ba pnyo lum ya kata ka jing trai stam ka jong fi ba de ka ba blai un kar khu shi sha ya kata ka ba neng kong ka jong fi ka ba khado ka jong fi na do ka sngi ka ba fitrai do ka sngi ka ba fin let no nang ka parthai ru phini i shi sha ka jing kar khu ka jong blai ka kwa ban duai ni ka por na ka menta jong fi ha ka ni ka sngi to ni duai ka ni ka por ka ba menta try ni ka por nga ngai badan shibon ki long yeng ha ka por try ki bam yes tho jing mot ki dan apdeng ki jing huri hura ka dan apdeng ko try ki jing bam yes ngotenat but mdan shu ka jing kiu lam dan shu ka jing kran mdan shu ka jing dai in try nga nget men restore pat ya ka long yeng ka don ka long kemi ka try ka ngap ya ka jing kran ka sngi ka kan mau lo tengah jong ka but dan apdeng jong fi u de tengah ro fi kan mau lo jong ka tengah fi ngap ni ka kubor but fi jau mat utrai ukwa ban kta e fi kong ba utrai ukwa ban thmai pat e ni ka long yeng ke jong phi ban nga ngai aga ni ka sngi la da fi shu kloi ban penrit de khmat jong blai ban klep no e te ge ki bla le na so ni ka long yeng ke jong phi ka wan ka jing pat na mar ka don ke jing thrai sneu palat hado ba ka poi upot ba phyak ban ya khlat kala poi ke jing nia kala poi ke jing mai kala poi shisha ka thma ga yeng ju fi tang na wi da ba ka ta long ga jing tharai sneu hendrai kam dei ga ba shisha la shubu usaitan hai jing mut jong phi ban shu tharai sneu ba ka wan ra ya ka jing pat hado kat ne ya suk no ba ga ni ka tanga ga jong phi man ta ka ski kong ya suk no ba ne tanga jong phi ya suk no ya kren no ya phone no sedang ban text la film ban kren sedang ban text no nani duai shwa how try bu try pen bet ya ka download jong phi ning kong bu try pen bet ya ka download jong neu korem jong phi la ni ka korem ga jong phi ba nga ngai utrai umman ba ka long yeng kan jot kan pat kan pra utrai umman ni ka long yeng ka jong phi ba kan long la ka jong utrai umman ba pi pinyat marwe utrai kwa finyat arngot ba nga ngai utrai un le ka ta na mar ka man ka jo bo yo jisu kum tau trlai ba lai bot hapdeng ke jing adai ke jong phi ma un te ke jing adai ke jong phi ma un khom ya kata ke jing adai ke jong phi bakanom dkot lano ro bakanom lat lano ro ke jing adai ke jong phi adwai nga kar khu ya fi ke ne ke sngi ha ka kerteng u jisu ke ne ke long yeng ke jong phi long yeng ke bakman ki khon ki sakma man ta ki khon ki msko tho so thao shu ilade ki huri ra sa ke jing pule ke jong ki rum so tho so thao shu ka daw ka long ma phi ka kmi ban ma phi u kpa ngai ya suk no ado man ta ka sngi ha ka kerteng u jisu nga duai nga kar khu fi ke jing suk kan wan ka yeng ke jong phi ka jing teli kan wan biang kata ka jing ya smol tho kan wan biang phinya dei jing mut ado man ta ka sngi ban ngai ka long yeng ke jong phi kan long ka yeng ka bau trahi un tei ma babel ka ong la dau trahi tei ka long yeng ke jong phi ki minot len ai ki batei ka wan persang ban tei da ka jing start breu ke jong phi wan persang ban tei da kata ka da ka jing nang ka jing tip ke jong phi ai bau trai un tei ke ne ke jing dei bo ye ka long yeng ke jong phi ha ka khti ke jong trai ha ka man ke jong trai ha ka bor ke jong trai shania out trai fini i ya ka kamba ke jong trai ha ka teng ke jong jisu nga duai nga aingu amen but amen try nang kar khu ye fi nang ai bor ye fi u trai nang ya lam ye fi ha ka teng jisu amen